Ki sipai yakun COVID bakan thup nadu ki doktor ki Asha bat Anganwadi. Hakas ngi balang kila syapan kuburom hau MLA ke Shillong West ubak Mohendro Rapsang kum ka jing itu ia ka jing IT met bat mesim jongki. Hakat ma COVID haka konstituensi hi borok kawai. Kita ki sipai COVID ki kan thup ia laingut ki doktor na lower mo prem opar mo prem bat najayaw langsning. Kat ba ki Asha bat Anganwadi pat kidan hadu henrup wengut. Hakan ikas ngi layo ru iga jingkren na UMLA ba Mohendro Rapsang Dr. Bilang Stang rang ba Shnong Asha Anganwadi baru na uba Risha Nungse ubade u koordinator nolor kiwe. Baru iba pek ya ka kam Shnong kam phang ni jolong sning dai ru iporlok irang ba Shnong jongi iba Arlansun iba judan hi bat ngi barbor hakno ino i program bat iba mujukar nga walang so cooperative bagi ila ai so bai kini ko hol ru nakaliang ngasnong ban pelong ini program berit bat imju kurna kli lano ru bat an sia thoi pi kini ko imenta ide ban ai jing yoro iba arlan bat ka team jungi ba kini ngasnong jungi kalayo ya ka word ka locality verification and enhancement program na government of Meghalaya so ini thap iba ro kadai ka team jong i rongba snong bat ka team jong i lungba ka jingkit jong i bat ki members ka tu kan ni ba kila punmara ka punbha breu ya kini ka snong ka thau jong i ka jing khoi ka badon kam tam ha ron wei po wei ka snong ha kini ka locality Shillong ni ki doctors ki bedon lang bat ngi hang ni nadui Dr. Bilang Stang i Dr. J Karbani mo nanta i Dr. Ivan Lingdo Kulesibun play don talang bagi ha kini kapor ba filaya flight for banya don lang banya saki ya kini ka jing ya don lang hapeng kini ki asha workers but kini ki agani workers ba ngijubo program system nakliang jonga ngasi contribute kum ka jing yarap iki ba ka jing to istom ki Kulesibun ya don lang pinta smi ki asha workers but ki helpers ne ki angani workers ki don lang ni paro ko but ki workers ki kubli shibon ki jing wan jong ki mentasi ki jing don jong ki mentasi ka pani ko ipe ya kani ke program berit ngi don mentasi ngi bo ing me program wa kala dei ka lungku snam jong ka Christmas ru aku jo ka po krang ba ki ei jing rap jong a ila ban a little ki berit by contribution sa iyeng sang jong ki nanta kini ki baidon lang hang ni nakaliang ka snong ki thao bat nakaliang ki nong tre jong ka party hi brokwe jong ka 18 West Block Congress Committee kubli sibun ki ti don lang ki bar ka tasngi ningkong ngajudon hi kata ka jing ang not ban tre ban banyarap hi ya kini ki par nong som snong hagni constituency jang brokwe nrei hakini ki arts nem mangan tri marwe ganum la ngasi slok bat ki doctors bat ki Anganwadi workers bat ki asha workers ha por ba kadang don lele kini ka pandemic arts nem ngong patient ni ngamarwe ganum la menteri AAM ngadon kam ni corporation jong pi ban ngaru ngan ai ka full corporation ye pi haba pi adon kam ya nga la yos ko iwe na ki asha workers ila kren ngam kwa ban kren bun tin chu ndai ngam ju kwa ban putra ila ni barabot ngam ju kwa ban ai ko bon ngam ju kwa ban bangala le ndai ka ka ta bangale ka dei ka duty bound jo nga kum amili ka bangadei ban le na suhun manganiyo yakini ki workers kum kini hakde constituency ba nadu mensim ki atre hanu remet ka yong kumbala batai doktor mene kam dan su ka yong kam dan su banya fight yakini ka pandemic kilong in a very forefront hakman do kubli shibon yak jing tre stom jong pi bar ka jiwei pawei ngada berto nadu mensim yakini namam ka jing rap jong pi kayarap ya ki breu hi jong constituency barokoi hagani ka por Christmas nga ningkong ning shap nga ai ngo yo play bola kurku kurdo yang nga bat ya pi ye wei don hang ni nga ai kublei Christmas besuk ya pi baro in advance kabadei kaski kha jong jisu ka jingwan long play jong usani seperti ka Christmas hi
kapang kabanga kwa ban kren kindia kadi ka jingwan ujisu shani ka porthei ban pedim yangi ban yangi kibriu kamtam kalong ba ublei e palat yangi upa ya ukun mamrai bai jobu nga ai kadi ka message Christmas yapi wei bar ya kalong ye nyong piru baro ka wei nakaliang jonga ai ba kani ka Christmas kanwanra ya ka peace love happiness apa yang jungi baro kai bat ya kalong yeng long sem jong pi baro kai ni yang klet ya kinong shur ni don kam ni ka jing su peace langi yo ka peace ni don kam ni jingi love ni don kam ni jingi ban langi yo kira atli ni yo ka song su ka happiness ka ipang ilang kwa ka ni ka pertai ka jingwan jong jisu ura yang ya pi ya kini ku bor ba batam bat ini im hai tai nong rim ba ublei tai kana uwan na ka pertai ban ai snem tmai basuk bat ni khwel ti ba uni snem tmai banwan manta un ngin yo ya ka snem go pernai ka basuk ban man lai lut na boro khot kini ki jipang ki jikstiu ki jingi baro khot bang ni sum sai how ni snem tmai uban wan manta si don ini jik ai jonga nakaliang jonga nakatulop jonga kumu ameli shagi asha workers Seki asa, seki agan wadi bagi adi workers baru kai ilong ibadat tangba, bahi elak menyerah siang menyetit kenjat soi, nri kami kan kut tang hang ni, kani kan nang beteng, bat ke jing don kam jong pi, ha ka kam jong pi bat benyedai bat u, bat ba jong kani konsumsi ha kloi benyedon lang bat pi, ha gnu kapua, tang ni tin badet, bah sultanat benyedon lang bat pi kubleshu. Nanti halal COVID-19 kena kelam cupang COVID-19 nadu pasang bengilai tre kena kam COVID nadu pawan shop kelam COVID ki asha ki way ki frontline worker ki ba long batur syakmat kelam don ki asha mengi long kum ki doktor si ngintip ki kerjaka ngintip ki ke house ki teng stengnet ru tang hapan yemi ke kene kalong ke way long ke jing tristam jompi long kum ka vision yepi di amale konon jong la khot yepi sedang ka meeting bantai jing ai fi kinde nama ke jing tristam jompi lama fi nginom la pan ya ilek paksa itu dalam COVID-19. Kunjuru kita ki jaga akan lebih betul kepor pada klaim akan lebih di sisi anti membaca kesnau away ni kaba sim hai kata kajutit kia ha panikun ni dalam COVID-19. Tengah semua panitu itu umdi sekataru ni dan Iyo aneh kerjaka ba leaders nong ilam ikmat basim responsibility. Te kata upgrading di zaman ekonomi jumi bapila simkia nama badan sikimi jaka ba nong ilam simkia tu kata di muri misal jumi ngan itu duwe ya so insiden ba nama titip di suku itu sa ko sisi ko rakyat center Bubun di balong di badong di itu kita kembali residensial berstak sini kita bawa suwan besar lagi. Kendri itu buat di sana dalam hukum kita kembali luar ini keren ini menai by start by body. Itu orang itu. Long kata concern our community besar itu. Long it's very rare when you eating leaders di dalam musim. Kami MLA belala ban de bon ki naga banta konsumsi ana kublai khamtam ki doktor beralanyot di doktor Langstang di doktor Kharbuli di doktor Ivan Lindo kiba dai ya gane ga area ka jong isine bat ngai kublai khamtam bat kerpang e phi ki asha bat nangta ki bot se ki agan wadi hakjinya yenti jongi gane ga klam ka ba asnam genti ba Pi ngi lama kum kejat benreu
ye ki jing ki jing le ki jing tenju ki ba ngi i haman ga thliu gi ki jing ki babon don ki long ye ki long sem le bat kambam ka di ru kala ai ta ki por number le kala continue ka ta ka lockdown la dam lockdown ru ka bu ka jing ma ba ka jing tien yang ni kumbala kren di Asia bala ya tur syakmat ban ya trei na ka banta ka ne kumju ngi ru ki nong trei kam snong hadu teng la tien ban oi fi bangin rong si yen kum ki nong trei kam snong ngim tip chu ban ngim song thu rei na ka banta ka jing i ya kane ka snong ga jongi ka jing i ki parabriu ngi tur syakmat ngi mi syakmat bangin ya trei ngi ya tulun ngi ya terong lam ya kane ka kam ban ada ai khublei kerpang ya fi ba ki agan wadi ba ki Asia kibala daga mon lanju cisha kumba fle ong bagi jing siu ko baduna nrei fimri bat fimtien filami shikmat ban ya tenrong ye kane ka kam hakya ka shan haka imlang salang kamai kendo kane kane ge history nganoi fi kaba ngensa ajikin mau pateng ladang ila laj nang ne bat kermen hi ngin laj no nang ne ba la sem snam ngi de duai jur ba kane ka klam kanu wan shu nomor belai kantung senam arsenam ngila don kata ka jing tieng ke jing sier bat teng teng nganoi fi wat adu ba kibriu kila tang si i baya ki Asia agan wadi kila supet ani ki ya chei kitai mi chei da ya i doktor na ki staff na se bro ki wan ei mano bula yo mo to ka yen ha kata bro khai ka den ke jing keli ka ba ni ibu ke jing sier bat ka ba isi do kalong ka jing nyow ben teng teng kadon ka to ka yeng ka bala yo kadon ka jing nyow ben fi kata ka long ba hadu teng teng ki fu ni nga ba seni mlong shu ba fi ini bala dan positif te kumno ine fi kumno fi bu asnong wat nangi ki nong penya asnong ka nong isiam jing jing ja kumno bungin tu tho iki namar ngi di para brio ngi hapan snot tho oh ni so sen ai gitu ki belangat gitu ki belayo tengim tip ado kat no sisa kata ka jing sistem ka jing ka jong ki ya gitu ki belayo bat kalong ka jing soset ru ya kata ka yeng mana baro lahap cha sat slum tangman mi sabar ba di thi jing thiet ru mlong su te silong don bok mangidon ka CMT ba la kloi banyaram bat kuma ka sinong ka jong i dengan ai kublai ki pa nong song snong ki blai no senyang ki bangilala banyaram ya ki long yeng ki long sem ki badok te kermen banang ni syakmat nginum mat su kene ke jing ka ba ngi layamat ikini ki arsenam kan thi kasnam ka manikong wan ka arajar arho ka ba ni patatip ha nginang sulong kumne kumtai endai i bala yap shai dr saido kamut ka tu kala penting ka pensmi chisu ini ba kasnam ka ba arle kala nang pensir sisu namar bola kelau ni kunyang jingpang te kene ri ka pensir ba ngarai itu sisa ke jing tre sistem jong pi ki asale ba hadu kini klemat ba menta pinang ye tre sistem ringkat bat ka tim jong pi nagi UHC namar balai menta pi sim sistem sabak kumno bani penbor ki breu ba sim ya ke injection kani ke masuk ana fi namar nang tai nawai na ar kini oh boleh fin sim ta injection kani ke batien kani rai pi breu pinang hablai banang pen ko go ik breu kani kalong ko ba ano fi uwe ar dong ong wat sim re fi fin ong sim te kibriur kin long kulmar simot yanong in ngam te hangne nga skurpat iki pai ba ro ngam ya kin ong trei jong ko ka kya ki ban batai ya ka jing shai fi knang mangin lait na ka jing ma ngin pet ka hababon nangi hangne ki bom dei ki chat riu khasi ki sim ni kani kabu kat padang yo la sha ndala haban si we kani ka vaksin te kumno ngi le de pe u adharo u adhar msha da ong to le no adhar bun na yetieng ei namanta ki bun ba la non le adhar ko snong jungi te msha da pen bor bon ong le si le ndan matre le manta ba de ki kwa ban wan le kani nga kelong ko ra ching ngi kum kinong punya snong ru bejo te nga kermen nang ni sakmat ki baro kho ngin la ban job da ki tre lang jungi baro te shwa man shong nasim kan kabu ngan ai kublai pi Christmas besok bat senam tmai bakmen kublai sibu bat pidi mo pi dai don rikat panara ya bisngai ni kuat sikia na benta imlang salam ka krishnong ka dengan kaji boro
ni semua sibuk dia nak lihat kejongi kumka kedun ya jing yetre jongpi ka jing sacrifice jongpi nak minta kalawai ke jong jet beriu kalawai ni kilong din nak minta apa cekia kejongi wi baro ngai sikam banga kentui pi baro na net ba blame don kan ba pi wi baro ki notre ya gan wadi ya sha buna ke bukat bukia pi na mana ke jing syakri kepak hambiang kepak hamba kepak kana kita juni pi